Ko himen ko parabayit how try Jesus Christ ka gospel mentakasngi kayay beteng ban kadau ya ki jing arsap jang ki start ain bat ki parisi kilong kiba bat triang ya ka ain jang Moses Henry Kim Shimla don satya ya ka jingisene jang ublay Kim Shimla bishar hawk Kim Shimla eid Kim Shimla imkoid kila pinkit halo jangkiwe ya ki jinkit ki bakia but kila perking halor barra ka ain garul henry yala depan Kim Shim don kano ka akor ka burong badu Jesu keren kor ya kini ki beriu ula ong pi riu arsap pi ki ba matla pi ki ba nguit ya ka ut haba ya ka mait pat pi pen kuit na ka jingti kani kalonga jinglong arsap badu ong pi pen kuit ya ka kuri na bar henre hapo pat tang ka jingtingit sudah Pipliang pipinku dia ke pliang nabar Henry pibam but pi im ha ke pliang ka bajaklia hapo jabo hapo bun gi jimbam kuid ladang ipuson binia ya kene ge jingika jongo Jesu ngila ben yo I bun gi briu ha kene ge juk ka ba menta kilong komne Bun gi kristan haganega juk kaba menda kilong kumne. Ki penkuit nabar ka kuri. Hapo kuri pat ki jakliya suda. Ki nguit ya ka ud. Henry ki penkuit ya ki mai. Ladangi peit hake jingim jongi hake inga sem jongi ke jingya de jongi bat ki migi pa ne jingya de bat ki kun kekti ne ha lor ka kam kur ngila banyoi kum kini ki jingjia kajia shai kadam ka pau shabar kumne don bon ki buri ki perking ha lor bon ki ke baro hake ne ka por ba menda Don buon ki kun samla jongi ki shim cham jingai palat namar kum kane ke jinglong jongki kini remba bat ka kur ki banguit ya ka ot bat ki penkuit ya ki mai nga shai dia kun do buon ki kun samla ke bayam ki alam samla bat buon sin hagane ke juk ka bamenda Ki buon ki kon samla ki sham jinge benyo ya u samla u babiang ne ya ka samla ka babiang namar ka jingkein sang palat jong ki kur don kato kadnongot ki remba ne longumi jong ka kur kilong ki ba pinkuid ya ki mait baro na ka kur henrek yala de pat kidanguit ya ka ut kumba ong Jesu. Don bun ki banguit ia ka ut haba ki perking palat halot ke jingkein sang. Jingkein sang jongga bun ki kur kalang ka ba palat liam menda ki kon samla jongi ki shem jinge ia ki samla ia ki ba ka ki ade bat ke jingim. Bun ki kon samla jongi ki sakut ramba samla menda kilong samla ramba menda na marba ka jingkein sang palat jongi kur menda ki pinsosi palat ki kon samla ngam shim kren hakaler namar ngatip bun ki kon samla ki im sosi kumne ha ka jing trai shitom kileyo uwe samla ne kawe samla
nang da kadu kadwai ha ka jimbishar bam hok jongi kur ki ken sang ya kata ka jingya de bat kita ki kon ki sakut marwai bat kane kade ka jinglong ka bangi ong ki briyu ki koloi ben penkud ya ka ba shabar henre hapo pat ki sniu palat bat kawairu kum kini ki briyu ki bishar kum ne halor ka kur ka jaid halor ka jingim jongi kon samla ne halor kano ka jingya de kilong ki briyu ki bam ken kor uble kindia turu ka jingim jongi shimet pat kilong ki ba buai tanglang kilong ki ba shonkelim kilong ki ba tam kti tam tilij kilong ki briyu ba im ha ka jingim ka ba siniu kilong ki ba le bein bun ki briyu henre haba poi pat ya ka jimbishar halor ka jingim jongi kon samla ne halor ka jingim jongi ingasem kini kilong ki briyu ki ba nguit ya ka ut da ka ba nguit ya ka ut ki wan ban pin kuit ya ki mai kane kalong ka jinglong ba matam ha kane ka juk namar bale ka jingken sang ka jong katto katne kur kalong ka ba palat but kimburom shu ya ka jingi kai jong ka balang kimburom shu ya ka ain jong ka balang haba ka balang ka kai yangi halor ka jingpoi ka poimen ha do saudi giri kine ki ken palat kaba pelong ye ki kun samla jongi ban ngokut lada ki pai shaka monne shaka diang ka sang suda tekin wat nangno kin yo nangno ya ki partner jonki lada ngi ken sang kumne kalampen shong nongarim balengi ken sang kumne kan pin boy ya ki kun samla jongi baro ban sakut kalam ki ingasem baro kin sakut marwe shimet namar ki kur ki lebein ya ki kun jongi menta hoit ka balang ka bu ya ka kindon kumno ngide ban shongka shoman ka bible ka bu ya ka kindon kumno ka poika poimen kadeban long ujisu lahikai ha lor ka poika poiman henre katto kadnongut ki briyu yalade ki nguit ya ka ot nangda ki pinkuit ya ka mait ha ka ban pinjinjar ya ki longing long sem chongi nga ai nuksa ya kane but bale nga ai nuksa namar don gi kon samla kilawan ban ut ya nga father ngila ya id markeliang kabyang bait ya ubriyu ne kabriyu henre namaru tau kini ramba nga ngam don latshu nga haban shu ya kladno bad haga jimpe jonga bainga sem jonga ne jongu amdon kano gasa henre ki shu mudur ne ki shu tau start kum gine ke ain tang hakaban pinjinjar ne kanglad ya ki kon jongi ban poisha ka poika poimen kane kalong ka nuksa marwe namar ba nga yo ibon ban nga yusnoru nga yo iya ki ummat jong bon ki kon samla bayam namar ki burom ya ka kur ki burom ya ki kini ki burom ya ki mehe meizan ki burom ya ka kur ka jai namar ba ki burom ki haban shashitom baroshi jingim hakaju kadur ki parisi but ki start ain ki leben ya kenyam ju kala leben ya ki jait ben riu ju kaba pelong ya ki ban sakut hapadeng lenti but ki penjin jar hadu kata ki briu but kala pelong ya ujisu ban ong pi ki riu arsap pi ki ba matla pi ki bangoi dia ka od but pi ki ba treshitam ban penku dia ki mai pidang peniap ia kiwei pidang penshitom ia kiwei pidang kanglad ia kiwei nakaban im ya ka jingisene ka jongo bale ka jingit ka jongo bale ko himmen ko para ngidon kamban puson ja sani bha halor ka jingim jongi halor ka jingken sam
Ngayos ngawro na buon gi father ki ang ngim sautu shu bale ki bru ki kain sang kumne baka bakang lad iya ki kon samla jongi ben poisha ka poika poimen ki kam kemen baki kon samla jongi ki imarwe banya ka baki don gilongi longsem jongi ka pinjen jare ka jait bendriu ka penjot ya ka jait bendriu ka kanglad ya ka jing roy jang ka jait bendriu ladangi ken sang kumne hadin shipo arpusnem ki kon samla jongi baro kin sakut namar habaki ken sani ngin sayoi kadon hangno re hangno uksai barit batan iaki nakaban poisha ka poika poimen namar ngi haben sautu ngi don tang kindiat ngod kindiat tiliki ki jait bendriu kindiat ngod ki badon ki kur ka jait but kindiat ngod khabangi kain ya ka jimbun pai ha padeng kini ki kindiat ngod nangno pat kini ki kon jongi kin yo i but kini kilaban shem kilaban lap ya usamla ne kasamla kadu kadwai kapoi kapor baro ki kon samla jongi kin shong marwe shimet klam da don ki ingasem haka dur ka jingim mensiem jongiru Bun gibru yalade kimpin bede ka jingim mensiam kente aturu. Ki le baro ki kampo jai. Henry habapoi ka jimbishar kilongi ba start tam haka ba kalalong ba bij bad ba matla ban pinjin jariya kiwei. Jisu ukot ya kumgene ka jinglong riu arsap ki riu matla riu ki banguit ya ka ut. Haka ba pinjin jariya kiwe. Ay ba kanega gospel. Kanang vanra jingshai halor bon ki ingasem. Ay ba kanega gospel ka pinshai ka jimmo jimbar kan but ka jimbishar bamhok jambon ki beriu. Jimbishar bamhok kalam isne ka yalam yangisha ka jingchot but ka jingsno kotlad jambon ki kon ki tigi jangi. Iduwai ha kanega yukirish ba kuwait. Ba ujisu unang pashat ia ka jingshai halo jangi ka jingstart halo jangi banginnam bishar bamhok kalam jingisne ka jango bale halor ki kon jangi halor ki ingasem jangi halor ka kor ka jai jangi halor ka imlang salang jangi hapo ka balang jangi bangin buning kong ka jingid but ka jingisne ka jango bale but ka jimbishar bahok jango bale hakamaddo knamba nginnam pensausi yakiwe nginum longa daw ban pinjau umat yaki kon samla jongi jisu be e karku kardo yangi pensle yangi bames osi halor ka jimbishar bam hot jongi padisi bad ki start ain lese habangi peit yangi me yo i yaki jimbishar bam hot jong bun ki kon jame wat ladangi long kristan map yangi jisu yarap yangi jisu Pashat jimmut yangi daga jingsta jaga beneng ba mangirung in snaulem bangin isene bangin bishar hok halor ki kon gikti halor ki imlang salang jangi enyaro ya utrai Jesu Christ Namla